Kaei kaba la jia ha ka jylla Manipur ka lah ban long kawei na ki jingma ïa ki trai ri trai muluk jong ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, ha kaba ka jingkynad ka la long kaba ïa shyrkhei haduh katta katta, namar ka jingumsnam ka dei tang para riewlum. Nalor ka jingma bad ka jingkynad na ka jingumsnam, hynrei kaba kham shyrkhei shuh shuh ka long ka jingwan tuid jong ki briew na ri thor. Kine ki dei ki kyntien ba la kren da u samla Lambaksar Marngar, President jong ka seng KSU, ha ka sngi ba ka seng hapoh ka shatri jong ka NESO ka la pynlong ïa ka jingthang mombati ha Khyndailad. Ka la pynlong ïa ka jingthang mombati kum ka dak ka jingsngewlem na ka bynta kiba la khlad noh hapoh ka jylla Manipur. Shuh shuh na ka liang u nongïalam jong ka seng KSU u la ong ba ka jingsngap jar jong u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, ka lah ban dei kawei pat ka rukom saiñdur jong ka sorkar India, ha kaba u Modi u don por ban leit sha kylleng kylleng ki ri jong ka pyrthei, katba ban peit ïa ka jylla Manipur pat um don por satia lane um pat kren wat tang shi kyntien ruh. Ïa kane ka jingthang mombati la pynlong mynta ka miet ka 28 tarik u Jylliew 2023 ha Khyndailad, ha ka jingdon lang ruh u President jong ka NESO u samla Samuel Jyrwa, ryngkat bad ki dkhot ka KSU bad kumjuh ruh la shim bynta da ki samla pule na Nagaland. Kaei ba la jia hapoh Manipur, ha kaba ngi la ïohi ka jingphlei jong ka snam, ka jinglyngkien jong ka snam ha ki surok, bad ka jingïap jong ki mynsiem ba lui lui ka la kynjoh sha ki spah spah tam. Ka jingshah thang ki ïing ki sem, ym tang ïing ki sem hynrei wat kita ki ïing mane ruh ka la don ka jingshah thang. Kum ka seng ba don lang ha shatri jong ka NESO, bad ka NESO dei kawei ka kynhun kaba kdup ïa kita ki student organization kiba don ha ki bynta bapher bapher jong ka jylla North East baroh kawei. Ka don ka jingsngew ktah ba ngi pyrkhat ha kaba na ka liang jong ngi ha ka shatri jong NESO ngi ju kren ïa ki jingeh bapher bapher kumba ki trai ri trai muluk ha ki jylla bapher bapher jong ka thaiñ shatei lam ngi, ngi ju kynduh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ngi nang pyrkhat ba bad ngi sngewthuh ba ha jylla North East bapher bapher ka ju don kata ka jingma, na kata ka threat, na kata ka common issue ba ju kren ka long ka jingwan buhai shnong jong kiwei pat ki jaitbynriew, jong kiwei pat ki mynder ha ki bynta bapher bapher jong ka jylla shatei lam mihngi. Hynrei kaei kaba la jia ka long ba ka long ka jingma bad ka jingmynsaw kaba ha kaba kiwei pat ki mynder kin sa ïoh ïa kaban long trai khlieh ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi, lada ma ngi kum ki trai ri trai muluk kiba dei ki nongshong shnong ba pura jong ka thaiñ shatei lam mihngi, ngi hap ban ïa umsnam para ma ngi. Kane ka sngi bad kane ka kyrwoh hadien ba ngi la ïoh ban ïamir jingmut ha ka meeting jong ka NESO hapoh Nongthied Nongbah hapoh Guwahati, Assam, ka NESO ka la shim ïa kane ka sienjam. Bad ha kane ka sngi, ym tang hangne Shillong hynrei ha baroh ki jylla ba long headquarter hapoh kane ka North East baroh kawei ngi pynlong kane ka jingthang mombati. Ka dak kum ka dak ka sien ba na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang ba don ha shatri jong NESO, ngi buh ïa kane ka jingkhmih lynti bad jingkyrpad ba ka shongsuk shongsaiñ kan wan phai noh hapoh Manipur. Ngi sngewthuh bad ngim kwah ai ban kren kham jngai kaei kaba la jia ki daw ïing daw sem hangtei, hynrei ba kongsan ka long ngi khmih lynti ba kita para trai trai muluk kin don noh jingsngewthuh jingmut bad kin pynkut noh ïa kane ka jingumsnam ba ong ka bloodshed. Namar khatduh khatwai ngi hap ban sngewthuh ba ka don sa kawei pat ka jingma ba ap ïa ngi trai muluk, kata ka long jingwan rung bad khamtam jingwan buhai shnong jong kita ki mynder ha bynta bapher bapher jong jylla hapoh North East baroh kawei. Te kane ka sngi, janmiet kane ka sngi hap ban thang ïa kane mombati, kane ka khubor issue ryngkat kane shu baroh kawei ngi thrang ba ngi angnud ba kata ka shongsuk shongsaiñ kan wan phai noh sa shisien pat hangtei hapoh Manipur, ha kaba kan long kaba ïaid beit ïaid lynti bad ngi sngewthuh ruh ki bun ka la ktah ïa ki samla pule bapher bapher bad pule shithi. Ym tang ki nongshong shnong ba don hangtei hapoh jylla Manipur, hynrei wat ïa ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep ki pule hangtei ruh ki la wan phai noh sha jong jylla na ka daw jong ka jingbym jingmih kyndrum kyndram ka jingbym shongsaiñ. Te hynrei lada ta jingshongshaiñ kan wan phai noh hapoh Manipur, nga ngeit ba ngi kyrmen skhem ba kita ki samla jong ngi nangne hapoh jylla jong ngi, khamtam ruh ki samla jong jaitbynriew Hynñiewtrep kiba dang bteng ka jingpule hangtei, kin ïoh ban leit phai biang ban pyndep la jong jingpule. Ngeit ba kane ka khyllipmat bad kane ka kyrwoh mynta ka sngi kan sa phah sha khubor, khamtam sha ki pyrdoh para snam ki don ka jingkyrmen ban leit phai biang sha ka pule. Bad ngi don ka jingngeit ba skhem ba shongsuk shongsaiñ kan phai biang hangtei. Hynrei kawei kaba ngi sngewdiaw, ngi sngewlyngngoh ka long ngi i ba uta u Myntri Rangbah jong ka ri India u don por ban leit ai jingkren shapoh US, hynrei ngim shym la i wat tang shi kyntien ruh un kren ïa kaei ba la jia hangtei hapoh Manipur. Kane ka wanrah ka jingpynartatien ïoh lehse ka dei kata ka design ne kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ban pynïa um snam, ban pynïa tyngkhuh ïa ki para riewlum khnang ba ki don da kawei pat ka jingthmu. Te lyngba kane bad ngeit ba kane ka show ka snang shim ïa ki pat kiwei pat ki sienjam. Kane dei tang ka jingsdang bad ka khubor ha kaba ngi khmih lynti ba ka jingshongsuk bad shongshngaiñ kan wan phai biang hangtei hapoh jylla Manipur. Khublei shibun. Ka North East Students Organization ha kaba ka Khasi Students Union ka dei kawei na ki seng samla pule jong ka thaiñ Shatei Lam Mihngi kaba don bynta lang hapoh ka NESO. Ngi la shong meeting ba ngi la rai tu sngi ba ka jingjia hapoh Manipur, ka jingum snam, ka jingïakhih hapoh Manipur, wat haduh mynta la jan dap ar bnai ruh kam pat i kut bad ka jingum snam bad ka jingïaleh ka dang mih na kawei ka sngi sha kawei pat. Ka NESO kum ka seng jong ki samla pule jong ka thaiñ Shatei Lam Mihngi baroh kawei ngim lah ban shu sngap ban peit ïa kane ka jingum snam. Hynrei ngi la pyrkhat kumno ba ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingsuk hangtei hapoh jylla Manipur hi baroh kawei. Bad kane ka jingthang mombati mynta ka sngi ïa pyrkhat kan dei ka khubor sha baroh ba ka jylla, ba ka thaiñ Shatei Lam Mihngi baroh kawei, man ki state capital jong ki jylla, ngi thang ïa ki mombati ban phah ka khubor ba ka jingsuk ka dei ban wan phai biang sa shisien hangtei hapoh Manipur. Ngi la ïohi ïa ki jingum snam, ngi la ïohi ki jingïatyngkhuh, ngi la ïohi ki jingïap hangtei hapoh jylla Manipur, ka long kaei kaba sngewsih kaba ktah haduh katta katta. Namar baroh arliang ki dei ki trai ri trai muluk. Bad lada kum ki trai ri trai muluk, President jong KSU la kren ïa kaba dei eh, lada ki trai ri trai muluk ngim lah ban ïasuk jingmut hapoh ka jylla ka jong ngi, shisien ka sngi kan long ka jingplie lad plie lynti ïa kiwei pat ki briew nabar jong ka ri ban wan ban kam trai, ban long trai hapoh ki jylla jong ngi. Ka don ruh ka jingktah, ym tang kata hynrei ka long ruh ka jingktah ïa ki samla pule kiba pule hapoh jylla Manipur ne kiwei pat, ne kiwei kiwei pat ki bynta jong ka thaiñ Shatei Lam Mihngi baroh kawei kin thup ruh na ka jylla jong ngi, ta ka jylla Meghalaya. Dei halor kane na ka liang ka NESO ngi sngewdei ban pynlong ïa kane ka candlelight vigil lane ka jingthang mombati kum ka dak ban khot ban wer ban ïarap ïa kata ka jingsuk ba kan wan phai hapoh Manipur. Bad hadien kane na ka liang ka NESO kan leit shapoh jylla Manipur ban ïakynduh ïa ki kynhun kiba don hapdeng ka jingim suk jingmut ban lah ban sngap ban pyrshang katba lah la ka bor kaba ngi don ban wanrah pat ka jingsuk hangtei hapoh jylla Manipur. Ba u nongïalam jong ka ri India, uta u Prime Minister jong ka ri India haduh mynta um pat kren ei ei shaphang ban khot ban wanrah ïa ka jingsuk hapoh Manipur. Da ki phew hajar ki sipai ki la don hapoh Manipur mynta, hynrei kim lah ban wanrah ïa ka jingsuk. Ngim tip kaei ka daw. Ka lah ban long lehse ba kam don ka mon na ka liang ka sorkar India ban wanrah ïa ka jingsuk hapoh Manipur. Ïoh lehse ki don da kawei pat ka agenda lane ka jingthmu jong ki ha lyndet jong kane ka jingbymtreh jong ki ban teh lakam ïa kata ka jingum snam. Bad kumjuh ruh ïoh lehse ka dang don shuh shuh ka jingpynshlur, ka jingïasuk ban wanrah shuh shuh ka jingum snam hangtei hapoh Manipur. Te sa shisien nga khot nga wer ïa ki paidbah kylleng jong ka thaiñ Shatei Lam Mihngi baroh kawei bad khamtam ïa ki paidbah hapoh jylla Manipur ba to sa shisien ngin wanrah ka jingsuk hapoh Manipur. Lada don kino kino ki jingeh kiba kim ïasuk jingmut, kin ïakren, kin ïapynbeit da ka jingsuk jingmut, ym da ka jingum snam. Te sa shisien nga ai khublei ïa ka KSU ba ka la lah ban pynbeit ïa kane ka jingthang mombati. Ka dei halor ka nongrim ba ka la don ka jingïalang hapoh ka NESO, haba ki la ïohi ba ka don ka jingïakynad kaba jur bha hapdeng ki ar jaitbynriew hapoh Manipur kaba la neh mynta la jan ar bnai kynthih, ha kaba bun tylli ki mynsiem briew ki da duh, bun tylli ki ïing ki kali ki da shah thang, ki shnong ki thaw ki da kynjah namar ba ki briew ki la phet lut bad don kiba la phet wir, ba la poi wir na Manipur ha kylleng kiwei pat ki jaka. Te ka jingkwah jong ka NESO hi ka dei ba kan don kata ka jingshongsuk, ka jingsuk jingmut hapdeng ki trai ri trai muluk jong ka jylla Manipur bad kum ka jaitbynriew Khasi hi kaba don jingïadei, ka KSU kaba don jingïadei bad ki seng bhalang kiba pher kiba pher na ka thaiñ Shatei Lam Mihngi, ka KSU ruh ka la snoh kti lang bad ïa kane ka jingthang mombati da pynlong ha baroh ki nongbah jong baroh ki jylla ha kane ka thaiñ Shatei Lam Mihngi. Te nga sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ba phi la wan kan shim ha kaba kan lah ban long kum kata ka lynti lane ka mawjam ha ban wanrah ïa kata ka suk ka saiñ sa shisien biang hapoh ka jylla Manipur. Te tang ïa kine ki kyntien, khublei shibun bad mat shaphrang khlur ka ri. Environment, environment that sustains each and everyone, access every opportunity that we can access. Today, we are living in the 21st century, and which is also marked as the culmination point of civilization. So, in this civilization, we don't have to live alone. We have to live together. Let's create peace in Northeast. May God bless Manipur. We are with you, Manipur. Northeast is with you. When brothers and sisters suffers, we cannot say we are a happy country, we are a developed country. May God bless Manipur. May God bless Northeast. Khublei. Thank you. NESO and KSU for initiating this program, Candlelight Vigil for Peace in Manipur. And to all the social media for your responsibility. Dear brothers and sisters of Manipur, we are sad and grieved the recent environment, the chaos that created. Nevertheless, the Northeast with you. When our brothers and sisters suffer, we cannot say it, the developed country. We cannot say it. We students' unions urge the politicians, the religious leaders, the sages, and all the leaders is that to mark the great leader is not to corrupt, is how a leader can solve a tough solution, a tough problem. That's how, that's the identity of a leader. So, we encourage and we will appreciate to bring back the peace. Long balik competition tu lah ni. Long penyak. Stop mru ta phone shi phone ya.